Hakani ke episode ke beladap ni layak mi. To bat kata kajing penroi uni khun jak mamraru kalong namar ba ulong usembai. Hakani ke episode ke bementa tungin yak mi. To ka bakat saw. Anda kum tahu Abraham ulaki dang step bula shim yokpu badia ke umshi lewasni. Ula ai ru yaki haka hagar. Uda bu yaki haka terpeng jongka badiau tahu kena aru bad ula pha no yaka. Karu kalau no baklaya sakma haka riklau beer sheba. Tangi beer sheba, beer sheba kan kam yarap ini mo ngong beer sheba. Ti hang ni kai ka ban yarap ini hang ni kalong bet ba. Namar ba penon kam ya ini ikentin kena ni so ku bau dang rit dah. Itu mesti udah kena pakai bidang. Ini kan cekmat lah ham samla. Kabamut baik kani ke jingmi ke jong kahagar ladehi ula dan haka hakarta kabau khon ru lala bantrikam ba unum yap la ula lu ban kersian ka jong kami. Tendrai ingin hap ban long pikir ba ladang iya nya kata kalian nama kidon ki bentai ki besyadin du. Kalak ban long ka jingklot ni kalak ban long ke karta kaba ngimnang antat kaba katno kaba wat hakata ka jingya inti hedin jo ka jingmi na kan kalong kieng kaba wat ni khna ru uha ban lan yarai mateng da kini ke kombu khlong khna kamshai de kamshai te hang ni ting sim bula he ni he marai dang dong ta hi karta ibang ret te yo ka bu jing e kan lakimi ni marngi korkom perkhat ke jong ngi ki kasino ida bu kentin kena ngi soiti bedang habatin te tu ka kalong ka penlung men sie bingi gen ya kan ka jingja ten re hang ni padeng i ladangi perkhat na tu ka jing kran ben ke jong uni u Ismail kami kini ka jing e bat kawan ja kami kini ka jing batai ke jong ublai hau Abraham temut mentah nginyapet ni kerja YouTube Abraham te kum bala batha kum ta tu ungai bet tu penbiang ye jing nakam di namar bahni khlem tholut upen biang ayu ten reng i ya ka nongrim jong jing penbiang tangi ta jing ya lenti ni kala biang ten ni nei wa ya ka bam kupu silwa kasni ya ka bad ai ru yaki haka hagar ti ini ti iburi sibun ki ni melak bentip wah uai sikit dia kata tekan bahaya mengintit belum cimtok ni nama teng habai tu khana kumning sungu baki kut tangkat ni kini kijing ai ya kahagar ba ya Ismail to nama hani katan te ulabu yaki haka terpeng jongka bat yau tau khanaru kamot uniru yo ai mani to ya bat yau tau khanaru ngaso bau nama lalong samla to la ai kini kijing ai kijing to bajer ni teng ni ar deh kupu ni to la ai kahagar teng ni khanaru jalan lang kai tekan nginim daya jengai than phi ka tu mo te ki let pade kisah kema syakani kari klau beer sheba mo na beer sheba nomor ladangi kenok kasi BR ladong tang beer sheba mutang we kan de artli ki BR sheba tanginya jam shu phi mo chakaman kad khot ka khat san ti kata ka kelalut no kata kaluas ni kate kalabu yo tau kena hapo ka wei ka beniam ni so tu am ka jing in nomor penon kam na ni kerteng riklau singi sini ting so tu ba kidon kiding kidon ke jaka ki badan bong ni riklau ka mut ka tu kari siap kan ka basyara mau saudara siap sudah nomor sisi no penon ka human asil was ni ka kam dai ti ho bitar ko mangira minta kita la dap kit kan ko de ka jing ya kat sebaki poi ti ni long kata ka jing kershan ni jing im ka mo kelakut tengi pe ni pada kawan ke khana kan jong kini argut entah tu jong Abraham ke Sarah takut dai mentah kawan kini argut sikmi sikon to kabu no itu kena hakawai ka baniam taki abang tu kabuniap umut kita kiding sendrumo ki bumi hang ni hantai
ti hapdeng jong jing du jing kermen sei kan nei ka berkhiang ka bersiam kodit sat kan ti yo uni khna ru don hapdeng jong jing tlot no bum don tengia jam tu mo khan riu bat kala lech shong wei briu kham jangai mar persha yu kumba shi sin siat khnam na bakala ong ngamla ban khmi yo tu khna haba un sayap no kumta kala shong mar persha yu bat kala penjam ila ka ktin kada yam ru kami kanumlung ila khon tang ni long hapdeng jong kani ka jingat lenti iru iti kentin ne sisian siat khnam kampaji tekat nu kata siat khnam ka jingai te kalau kampaji kan kampaji to kani ka chilong tang ka jingwan ra kani ka kadur mo jong kani kadur jong kani ka ngimod nong jong kai jong kani ka jingjiang ni ba ka jing ka baki kendu menta ka pendong ya kani ka kemiru bahkan kemi na jingai de ka jing kemi lenti hapdeng jong jing du jing kermana lau ni hun jong ka un im ne un yam buat kayam dai kayam jadi poi khat nyo pede ublei lo yo snow ya ka jing ut linyar utau khna phim kendiet no nga kendiet amang puli kani linyar ka kami ka ut ka kami menta ublei snow jing linyar khna so hoi kalong phla bha na mar hakmat ublei ka kami ka linyar ka pamnot menta ublei yo snow ya uni khna te ka shat ka jing mot changa balai wan ra we uni khna along ba shop pa we ka dang jing dei shop pa we Abraham itu kata kala abandong ka wei kabaar pada namar binang hiya na khman ublei tu ang unya da am khna ang penroyam namar buni udi sumba jong Abraham tidak uni udi sumba jong Abraham tu ku ang yos ngo ublei yos ngo angit dinya na katakan kamera kamot ba ublei usngap toy jong kan ga Hagar usngam yo khna usngam hedeng I kalong karpang na nếu như khna samla cái khna samla ublei usngap mau đi nak betul da ka boong ta bre kamut ba ublei usngap ya ka Hagar yam jong ka Hagar usngap dina kata ka daw ba upha ang ni yaw ni angel jong dei yang tu la ong ba tu khot ka ba khat nyomo ti hadith jok tu ka jing ong ka jing ulin ya tokna ba angel ublei la khot ya Hagar na beneng baru la ong haka kelaja ayu ya Hagar tu wat chep tieng ho na ba ublei ulai osngau ya ka jing ut linyar ukna nang tai ha ka ba udon keng yos ngo ya ka jing yam ni ya jong khna nga at samla ma lai kan tu shmat ula lai khna samla play yos ngo ta kan long kanika yute long ka jing ut jing linyar jong kanika marau di rus ngap ka Hagar hakutlar haka jingbu jongka yuni ha pniap bat ka jing phet yela di shajnga ka ba shi prama la ni shi ma san set khna mo jinga nai kamot be hakal akut mo niu khna un sayap lakut ne dan la cho te ha ba kum kata ka por ubleo mo yos ngo wan kan wan de ikan mau tu kasin ke bading kong ru ke ba kahaban mi na liing lu angil jong try wan ya keren bat ka mentar ngi ba ublei shim ino de mi no ha ka jing bam ino ka jong ublei ka mut ba pleng jong kan ka jing ka kutlar ka jong ka ba ka don ka mut wan ya ka ban pensngo ayu pada udan jadi ngi pej ba ni kentin mo tu angil tu bu da ka jing keli tang mo chupen kendit ya ka kan tu jing yam jayu Hagar banyak banyak keren ya tu ai pada di kentin pentingan tu wat siap tiang ho na ba ublei lo yos ngo jing ut linya ru khna nang tai ha ka ba udon ken istuna ba ti kentin nei wat siap tiang ya ka jing yam kali belum ta long ni perkat kat kum kan ka jing ja kan to dingi jam shu ong tu iba ka jing wan ra khubor ka jong angel ya ka Hagar ba ublei yos ngo ka ai jing kemen ameka ti hato kata ka jing kini ka jing keren syang ni kanang pala Spain
dan kam ya ke ke jing asmo ke jing duai nomor hab fidan ke jing dan kam hakan kamen ya ke basic need ke jong phi ada keren ni ke bukan zaman sim kam terikam kamrung tengi ni la keren ni kata ka jing sha skor ke jong ublei kendiat kelak banhun dari kata jing dan kam le tai hop ta jing ternang tengin pe ni ke tu ka khot ke wakat para tu da yang mi no tu da sim kentup yau kena bat tu debat ya uru dalam keketi na bangan pendong yu ka jaj benriu ka bakrau hang ni kami pen scam biang man pen im pen scam nomor ka hagaru ladap keren siap kan ka yu Ismail ladap ong yu ni ka jaj ben pendong ka jaj benriu ka bakrau teman tang ni pen scam siu ka itu jengkut lat juga bau ni sayap no la wa wen ngen ta la nang pen scam te em ka diverting ong ba ka pen phai ke jing berkat ke jang menta ke kemi hakani ke kutlat ka yu kuon bun sayap habuan ongil jong trai ode ong union em bat ka dal kan rai bu union em ka long ba an salong pa ba khrau na din kamut kampat dei ke bakut nang scam su kampat dei ke bakut te ke bakat kendai ba ublei la pen pej iki khmat jongka stunat bai ti kentin eh ublei pen pej iki khmat jongka kenno por usha usha unu usha pensoi ka adamat ke em bau utu setan uang ba da hibam ni uso en sa pen pej iki khmat nei andai long yesrim kilkom long ki kentin dan ri hing ni i ba pedeng jong kani ka jing ka kutlat ka bakat kani kami isu kai lai asngom tai ka jing kermen mentah daya kani ke immediate needs kani ka jing dan kam ka badan kam kerki mentah ublei ki khamat jaka asik kani ngamun kong perkhat bakalong kolom lalong no bakalong kenjam ba phala re esi ka risiap ublei penlong eta ya kata ka bukan i kan ke bau ke pentap sedin ke mi ubbo liu purki sebelum magic lah ni sebelum miracle kan karena iman kalau ada lupa hi tabak kam yu i lah ni kam lap kapan kong kala benlong ta nomor teng ha risiap kidan tegi i rengai ki mai rich beki ong te mi kasin penan kam ngai hap siong ka jing i rengai kadan ko sini pe risiap i makadan hajan te katuk teganum deh ni jing pelelat ke jong ublei ni ban yu i ka kelak belong ke badan hajan dia peding jong kita kikut lat mi itu i nomor ba ka problem akan ke jing mi kalong baik to katuk ke mengilai keren ni sekaman hendai long ka jing ke baka ini hagar ke kai kandu ni klam dai i kita pengum kalong baka ka jing kut jong kikmat jong ka ke datang bukhun jong ka ndai mi isu ka badan saudong kai tidak kajing ya keren ko jong angil jong ublei ni bat ke ba ublei ule phla ni kalong pen pai khmat jong ka bat kai i ya ka wei ke pukri ba mi polio ti nang ni di ban sung thul pa mo ke di continue i kani kan sabeteng lu ai khana ki babon kajing yu i tamakan wan padaki wi kintin hak tin kasi ke jong ni tenginya bu jeng bu tengi tamu baka jeng le ka jong ublei yu i ya ka bai pukri ka bami empolio baka lalej baka pendap yala kalau wasni da ka bat kala ai hau tau khna bo undi to ka tuka kala syai kum tu nei kum kami ban kran isu hakan ni ke episode ka banwan ngin yakhmi baka jeng pediang ka jong u yakin ki jeng ai ka long bi ka sakhi